Ka jingpule na ka kitab Exodus kalandong kabakhat Henryu kadukod iway hadu san bat kendai hadu khatsan. Kilami na elim bat baro shikenhun uta upat Israel ulapoy hari kenja sin kabadan hapdeng elim bat Sinai ha kasngi kabakhat san jong upnai ubaad hadin bakilami no na ijem. Baro shikenhun uta upat Israel ulaknyum ya Moses bad u Aaron hari kenja kilaong haki banda ngi layapno dagakti utray hari ijem haba ngi shong hajan ki kiudo pat ngi yabam kpu haban dakadang pila ya lambak yangi shane shari kenja ban penyab ya upat baro katne da kajingtngan de utray uloong ha Moses hak mi ngan sapen hab slap daw kpu na beneng na kabenta jongpi kipat ba kin yami bankhar kat biang shisngi man kasngi kumta ngan tenju yaki lada kin yat ne em ha ka an jonga ha kasngi ka ba Henryu haba ki penkre ya gata ka ba ki wanra kanlong arsha ya ka ba ki jukhar man kasngi Moses de uloong ha u Aaron do ong ha upat ba Israel baro shikenhun ali shajan hakmat utray na ba ulayo sngo ya gajingu jongpi kat ba u Aaron udang kren hagata kakenhun Israel baro kaway kilapet shapang ri kenja bat hakmi kaburam jong utray kalapaw ha ulo utray ulakren ha Moses ngalayo sngo ya kajingu jong upat Israel teto ong haki anda lakem yongren pinsa yo bamdo but anda men stepan pinsa kadang da ukhu hanta pinsa te bangalong utray Blei jongpi te anda la premien kitot kila 1q bad kila sop ya kajaka dara anda menstepan lasyang ya kata kajaka dara baro da ka umjer anda kata ka umjer kalarngan ladan hasla jong kata ka rikenja ka ka bani phum isrim kum utha li hakendo haba ki pat Israel kila yoi yaka kila yaong para maki ka sha katay kim tip satya kadei kae te Moses ulayathu yaki udei upu ba utray u ayapi banbam ktien jong utray kasam hanyo pra kadukod khat pra hadu khat khandai pat arpulai hadu arpufra kila tenju yaw Blei ha ka do nu jongki da kapapan ya ka jinbam ba ki kwa lalon kila kren persha Blei kiong Blei ula mo ban ai bam id hari kenja pen ban ula ai hukum ya kasun beneng shalor bad ula pli ya ki jinkhang kabneng ula pen hab ya umana kum uslab bakin bam bad ula ai yaki uko na beneng ubriu ula yo bam ya ukpu ki angel Blei ula ai ya ki kerhai ka jinbam ula pen mi kal mi ngi hasahit peneng bada ka bor jong u ula pen ki ya kal shathi ula pen ham da ka do kum upum halor jong ki da ki sim baher kat ushyab duryaw ula pen hab yaki hamar pdeng jakadara jong ki saudong ki jaka shong jong ki ka gospel kat kum Matthew bukhut kalanong kabakhat ngai kadukod iway hadu kendai hakata hi kasni u Jisu ulami na ying bad ulalet sharut kaduryaw ubat ba ubalum saudong jong u ulabun kata hadu ba umban se ban kiu ha kaling bad ula shong haka kat ba upat ba ula yeng harengko hat mit kaduryaw
Olahika yaki bun ki e da ki parshi. Ladon uwe ubriu ubala let ban ben. Kat ba udang bed yaw simbai ha kalingka kat to kat ne kilahap helenti ban kisim kilawan ban pu yaki. Donru ubahab ha kadomau ha gaba duna kendo. Kisimbai kilami kloi na marba ka kendo kam jiliu. Haba ka sngi kalayeng kathang ya kisailong ban na marba kithit kim da jiliu bha ki jinthung kila terkong shi sendon. Kato katne kisimbai kila hap deng kisya kibalasan bat kejam ya ki jinthung. Henry kato katne kila hap ha ka kendo ka babha bat kila seso. Don kiba se shispa sha don kiba se Henry posha bat don kiba se lai posha bat ujisu ula penkon. Uta upadon kishkor ban snam to unsha skor ka gospel jong utrai.